Kanigri ka Akashvani Shillong ka khubor ban pulia phiri meri nongti walang. Kimat ki bokong san jong ka khubor mentak stem. Minta ka Meghalaya kala bha pranak shispa na ka mangtingka ban penut ha ka jingan kam jong ka koi ke khya ka balangru ka bahedu ha kari. Rai ka sarkar India ban pli 8,000 tali ki jaka aji kai nya kali ha ki benta ki ba pher jong kari. Pratali ki jaka ajing sumar ki ba ha Mizoram ki la sha ithu kum ki hospital pajba ki ba biang tam e ha kari karkum ka jimbi shar jong National Quality Assurance Standards NQAS ki khubor ki ba bnya kami Meghalaya menta kala bha prana kashi spa na ka mangtingka ban penut ha ki jingnan kam jong ka koi ke khya ka balong ka ba he do ha kari la ong ka khubor sarkar min ka sngi na do usnam 8,000 shipo ke jingmang tingka ha tanat jong ka koi ke khya ka lakie la jan riusha na ka lai spa klur tingka shaka 6,000 new spa klur tingka ha usnam 8,000 arphulai la bai tingka ban kentiu ya ki PHC but CHC ki sub center but ki hospital ha ki district ki ba pher jong ke jila ya kani la pensau ha ka Meghalaya Health Summit 8,000 arpusan bala penung na katanat jong ka koi ke khya da ka jing trelang ba ka National Health Mission NHM ha Shillong ha ketiga dorbar menteri rang ba ka jila konat ke sangma ula samru ik shiti thungkam shapalat arspa ngot e ki nos ki bithamai ki bala sha thungkam ha po ka Meghalaya Medical Services Recruitment Board ba chi spa khatsan ngot ki bei par ki shakri ha po jong ka National Ayush Mission Menteri Rangba ulah peliru ya ke Meghalaya State Antibiotic Policy 8,000 arpusan 8,000 arpun rio. Ka sarkar India kala rai ban pli 8,000 tali ki jaka aji kai nya kali hagi benta ki ba pher jong kari. Haba kren ha ka wei ni ki program ha New Delhi min kasngi Menteri ka sarkar India upapet ya katanat road transport at highway Nitin Gadkari ulo ong ba an pli ki ba kum kini ki jaka aji kai ha ki tha nong kandong bar ki jaka shong ji rolom ha kari khna ma kan nong kum ka wei ni ki lat pinyo kam yo jam ya ki samla ulo ong ba jinuna jong inong ni akali ha kari kalong ko ba arfu ar lak ngut ai ba ka jingpli ki jaka ai ji kai nya kali kan salong ka jing rap ka bakraw ban penbiang ya ka badan kam ka sarkar India min kasngi kala penmi ya ka jing penbena ba an sa penlong ya ka jing tho khana samari ka ba khanri wa usnem 8,000 arpunyo kata khanri usnem hadien bala le ya kata ha usnem 8,000 khatwe Ketika jinglum khana samari ka balong kerpang na ka banta ka jingsim jingkhenyi ki jat ki khong ba pher ha kari an bo sngi na do ka shitarik urisau 8,000 arpun rio ha ki jaka tha kum ka ladak ba na do ka shitarik uleber 8,000 arpun nyo ha ki we pat ki benta jong kari banyak pendap janai ya ketika kam ke berat ba ke sarkar kan bu ya kumba lai pusau lak ngut ki nonglum jingtim ba ki nong punya ki ba kerpang rengkat bat iwe point lai lak ngut ki nong penbit penbiang ki ba biang ki ko trekam kat kum kani ke jok ke mentang Kajinte ya kuwi ke jingking ke badai shibinta na ka projek surok kali Shillong daugi kadang ya chat minta ha Shillong Ketika jingking gadai ke bala penyeng ha ka than rolbong jong ka sor Shillong walai ka kam la dai ben pendap ha ka ni ka si uble bala la ka jingdu ba ka portray bat kiwi ki jing e la penlong ya ka kam ban bampor kinong khmi ya ketika kam ki ong ba ansala ban pendat ki jingden kam ha ketika jingking la shai ka sngi ketika than la sakhi ka jingdheng kali ka bajur bha ha ki ni khindet sngi bladem bat namar kata labu shibun ngut ki pulit penya kali man khmi ya ka jingat bet jong ki kali kani ka khubor kawan shpi na ka Akashvani Shillong Kani gede ka Akashvani Shillong ka bawan lam shpi ka khubor Pratli ki jaka ajing sumar ki baha ka jala Mizoram ki la sha itho kum ki hospital pajba ki ba biang tam e hakari kat kum ka jing bishar jong ka National Quality Assurance Standards NQAS Kami Mizoram mentaka dan khat khandai dili ki Primary Health Center but likely ki Urban Primary Health Center ki badon ya ka nam ka kerteng bala sha itho hakari barok ka wei ya ka jingla ban penbiang ya ka koi ka khia
Nalor kata kidang dan sakat artli ki jaka ai jing samar jong ka sarkar ki bala yo ya ka jing sha itu ka jela bat menta dang penong ya ka jing bishar benya lai ki la ibit ni em ban yo ru ya ka jing sha itu ha ka kedan jong gari baro ka we Menteri kata nak jong ka koi ke khia ka sarkar Mizoram ulal run pui ulai thu ula ai ka jing ro ya kini ki jing job ki ba kraw ka jela ha ka koi ke khia bo la ong ba ka jela ka la ban kan jo sha umong me ro thamai ka ba pen iru e ka dak jong ka jing tre shit hem ki doktor bat baro ki ba tre ha ka tanat jong ka koi ke khia la ka dei ha ka kedan district ni ha ka kedan jong ka jela Urusan pertai bela rimba ubadairu MLA barim jongka Salman para constituency u Samarendro S Sangma ula klat no na kani ka sla pertai hakarta ka ba khandai phui nyusnem ula klat hala ka jongka yeng ka badan ha ka shnong nagar para ha Southwest Garo Hills u Sangma ude we ni ginong thau an na ka tika than ba ula don ya benta trekam ka bakarpang ha ka history jongka san pertai ka Meghalaya hashwa bat hadin ka jingyo ya ka jela Meghalaya lakha ye u ha ka arhu pratri u no pra ka khandai spa arhu pra ha Kuch Bihar ha West Bengal u Samarendro S Sama ude we ni kinong ilam ki ba khamat jong ka sing All Party Hill Leaders Conference APHLC kabare ka sing san perthai bala shem da u Captain Williamson e Sangma house nem ka khandai spa andro pho kabala ya khunting e banyo ya ka jela Meghalaya u Samarendro S Sangma ula shakri ku mu MLA neru usnem khat khandai spa nyo pho hadu khat khandai spa nyo phu ar kadwa ka Meghalaya kadang long tangkum ka autonomous state hapo jong ka Assam tang mare yo yala ka jong ka jela ha usnem ka khandai spa nyo phu ar ulolong we ni ki MLA ki beningkong e jong ka jela ka badang shidep thau thamai ha ka bola shajit klem ka no ka jingi khon persha na Salman para constituency but ai ka jing shakri hadu usnem khat khandai spa nyo phu pra kadar ba shnong shang ling ringkat ba ka sinjuk ki rang ba shnong jong pratali ki shnong min ka sngi la shim ya ka rai ban sha biang sashi sin ya ka jing bret nyut ba lum na ki dong jong ka nong po bat ban the ha ka jaka ha shang ling ya ka te rai la shim hadin bal rep jurip benya bat ya tai sani ya ka jing dawa ka badan kam bala men jur ban ailat ya ka jing bret nyut halor khat sau tali ki mat jing dawa bala wan ra da ka dor ba shnong shang ling laban pen kama biang hangi bahagi ni san sngi lenter ki shnong ki bahap po nong po kila mat ka jing e namar ka jing bam sha shu ban bret nyut ha ka te ka jaka na bala khang da ka shnong wala ka ta hadin ka jing ni jurip ka jing kren pen bet min ka sngi la sha biang wan pen kam ya ka te ka jaka the nyut Kabuat punya district MLA kiwi ki bai dei kam kila ai ka jing manjur ban pen biang ka jing dawa bala dawa da ka shnong shang ling Komishim dana ka jing rakhe ka World Elder Abuse Awareness Day lani ka sngi ajing ka ban kyar na ka jing le iben ki brio ki bala no hakarta ka District Legal Services Authority DLSA jong ka West Khasi Hills District min ka sngi ka penlong ka health camp na ka mta ki temen ki ba shong basa ha God's Dream Old Age Home ka badan hakin shi mau te jrong lasdang ka program da ka jing kendo lang ha God's Dream Home ha ka ba la aji kai ba jing tip jing sung thu shwang ki scheme sarkar ki ba pher ki belong kar pang na ka banta ki temen lalam khama de ka program do Chief Judicial Magistrate but DLSA Secretary ka Nongston DMKS Shadap wala pen shaya bro ki hok ki ba ki brio ki bala no karta ki di banjo kilaran sibun wal kitamen kan thai ba chinrang ki bala shimta ka te ka program but ki bala wan ne ki than ki ba marjan kumju ru ki to ki ba sa ha ka te ka yeng ritamen rangkat ba ka jingdon nang jong ki doctor ba ki we ki officer na ka tana jong ka ko ka khia kato kani ka khubor ka lakun pakalawan chpi na ka Akashvani Shillong sa shipor ka ta ka por phrabaji ni so ba Delhi station na ka banta ka khubor ka ktin hindi ban pun bo ka khubor phareng ka por phra khat san minin kani ka Akashvani Shillong so bhava na banta ki khubor na Delhi